Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ïa phi iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Kumjuh ruh nga ainguh ïa U Blei ba u ai ïa kane ka ktien kaba nga ïoh ban bteng biang ban hikai ha kane ka sngi. Bad ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai ha kane ka por kata ka long ka dohnud kaba stad. Ngin pynshong nongrim ïa kane ka jinghikai na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 21 haduh 24. Ngin sa pule ïa kata. To ngin don ïa kane ka dohnud kaba stad. Kumno ngin ïoh ïa ka dohnud kaba stad? Ngin ïoh ïa ka dohnud kaba stad da kaba ngi pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi tih, ngi ngam jylliew ha ka ktien ka jong U Blei. Ngi pyndap ïa lade da ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ym tang ba ngi tip ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngi pynkohnguh ruh ha ka ktien ka jong U Blei. Nangta ngin don ïa ka dohnud kaba stad. Kaei kaba mih na ka rmiang shyntur jong u briew ka ïathuh ïa ka jinglong jong ka dohnud jong u, la u dei uba bieit ne uba stad. Hynrei u briew hi uba don ka dohnud kaba stad, na ka rmiang shyntur jong u ki mih ki wah um kiba im, kiban ai jingim ïa kiba ïohsngew. Na ka daw, lada nga phi ngin don ïa ka dohnud kaba stad, na ka shyntur jong ngi kin mih ki wah um kiba im, kiban ai jingim, kiban ai jingtngen, kiban rah, kiban kyntiew, kiban long jingkyrkhu sha kita kiba ïohsngew. To ngin sdang ban pynta ban pule ïa kane ka kitab Proverb ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 21 ter ter, ka ong kumne: Uta uba don ïa ka dohnud kaba stad yn khot ïa u uba sian, bad ka jingthiang ki rmiang shyntur jong u ki pynroi ïa ka jinghikai. Ka jingshemphang ka long ka pukri um, um pohliew, ka jingim ha uta uba don ïa ka. Ka dohnud uba stad ka hikai ha ki rmiang shyntur jong u, bad ka pynlang ïa ka jinghikai ha ki rmiang shyntur jong u. Ki ktien kiba bang kum ki rewngap kiba thiang ha ka mynsiem, bad ka jingkhiah ïa ki shyieng. Kine ki dei ki dkhot Baibl kiba kren shaphang u briew ba don ïa ka dohnud kaba stad. U briew ba don ïa ka dohnud kaba stad, ki ktien kiba thiang ki mih na ka shyntur jong u. Ki daw jong ka jingeh ha ki ïing ki sem ha kine ki sngi dei namar ba ngim don ïa ka dohnud kaba stad. Namar ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud. Na kata ka daw ki mih ki ktien kiba khlem akor, ki ktien kiba wanrah ïa ka jingïapait ïapra, ka jingïaleh ha ka ïing ka sem. Na kata ka daw u briew uba don ïa ka dohnud kaba stad, na ka shyntur jong u ki mih ki ktien kiba thiang kum ka rewngap, kiba ai jingthiang ïa ka mynsiem, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad shuh shuh ka ong kumne, sngap: Dohnud uba stad ka hikai ïa ki rmiang shyntur jong u, ka pynlang ïa ka jinghikai ha ki rmiang shyntur jong u. Briew ba don ka dohnud kaba stad, ki don ka jinghikai na ka shyntur ka jong u. U pynlang ïa ka jinghikai wat ïa kita kiba ïohsngew. Ngi shait ïohsngew don ki briew kiba ong, ni da shongkai hajan jong itu te ïoh mynsiem bha, ïoh jingstad, ïoh jingshai. Ïa kata ka pynpaw ba ki briew kiba don ka dohnud kaba stad, kaei kaba mih na ka shyntur ka long jingkyrkhu suda. Shuh shuh ka ong kumne, sngap: Ka jingkhiah ïa ki shyieng. Jingkhiah ïa ki shyieng kaba kren ka jingkhiah ïa ki briew. Kaba mut na ka shyntur jong u mih ka jingpynkhiah, mih ka um pohliew kaba im. Kata ka dei kaba mih na ka dohnud jong u briew ba stad. Ha kine ki sngi balei ki briew ki ïa pang, ki ïa shitom, ki ïa khuslai, ki ïa jynjar, ki ïa pait ïing pait sem, ki ïa kulmar katne katne, ka daw hi ka dei ka shyntur kaba ngi khlem lah ban control ïa kane ka shyntur kaba ngi kren. Ngi kren lap lah, ngi kren stad, ngi kren ïa ki ktien kiba khlem akor, ngi tim ïa ki briew, ngi kren ïa ki ktien kiba pynnoh mynsiem, kiba pynpait ïa ka dohnud, kiba pynkthang mynsiem. Ka daw, lada ngi kwah ban long jingkyrkhu ha ka ïing ka jong ngi nangne shakhmat, to ngin don ïa ka dohnud kaba stad, ba na ka shyntur jong ngi kin mih ki ktien kiba pynkhiah ïa kita kiba ïohsngew, ki ktien kiba ai jingim ïa kiba ïohsngew, ki ktien kiba tei, kiba rah, ki ktien kiba ring ïa kiwei sha U Jisu Khrist. Shuh shuh phi tip ne em, lada ngi don ïa ka dohnud kaba stad, ngi tip ban rai ïa ka jingrai kaba dei. U briew ba don ïa ka dohnud kaba stad u nang ban rai ïa ka jingrai kaba dei. Phi tip ne em ba ki rai ki jong ngi ki rai ïa ka lawei ki jong ngi? Ngan ong biang shisien, ki rai ki jong ngi ki rai ïa ka lawei ki jong ngi. Lada ngi la bakla ban rai, ka lawei ka jong ngi ka la jot. Lada ngi tip ban rai ïa ki rai kiba dei, ka lawei ka jong ngi kan bha. Namar ka jingjied ka jong ngi ka ktah ïa ka lawei ka jong ngi. Na ka daw lada ngi don ïa ka dohnud kaba stad, ngin tip ïa ka rai kiba dei ban shim ha kaba kum kata ka por. Na ka daw u David u duwai u ong kumne, Ko Trai, to ai ha nga ïa ka dohnud kaba stad. Kata ka jingduwai ka jong u David. U Jakob ruh u ong kumjuh ha ka shithi ka jong u, Ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5 u ong, lada phi duna ka jingstad, to phin pan na U Blei. To ngin pan jingstad na U Blei. Un ai ka jingstad khnang ba ngin don ïa ka dohnud kaba stad. Bad kumjuh ruh phin pule ïa u Solomon, une ruh u dei uta keiñ uba duwai ha khmat jong U Blei ba un don ïa ka dohnud kaba stad, ba un don ïa ka jingstad ka jong U Blei. Haba U Blei u kylli u Solomon u ong, kaei me kwah? Hato me kwah ïa ka burom, me kwah ïa ka ksiar, me kwah ïa ka nam, me kwah ïa ka jingjop? U Solomon shiphang u pyrkhat. Bad hadien u ong, Trai, ai ha nga ïa ka jingstad. Bad phi tip ne em, haba u Solomon u don ïa ka jingstad, u don lut ïa kiei kiei baroh. Na kata ka daw kaba donkam ha ngi ym dei ka spah, ym dei ka nam, ym dei ka burom. Kaba donkam eh ha ngi ka long ban don ïa ka dohnud kaba stad. Lada ngi don ïa ka dohnud kaba stad, ka spah, ka nam, ka burom, ka jingjop kan wan ha ka jingim jong nga jong phi. Ngan ong biang, lada ngi don ïa ka dohnud kaba stad, ka nam, ka burom, ka spah, ka phew kan wan ha ka jingim jong nga jong phi. Lada ngim don ïa ka dohnud kaba stad, kaei kaei kaba ngi don ruh kan duh noh. Hynrei lada ngi don ïa ka jingstad, kaei kaei kaba ngi don ki ïaineh. Na kata ka daw ban don ïa ka dohnud kaba stad ka long kaba kongsan haduh katta katta. To ngin duwai ba U Blei un ai ka jingstad ka jong u. Bad to ngin pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba kane ka dohnud ka jong ngi kan long kaba stad. Lada phi kwah ba kane ka shyntur ka jong phi kin mih ki umpohliew jong ka jingim, kin mih ki ktien jong ka jingpynkhiah ïa kiwei, to phin don ïa ka dohnud kaba stad. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.